Hello baro. Naka Bible Shaki Khynnah Shakani ka jishakri ngi pidang subhai phi baro. Ngadon hang ni menta ban beteng ban hikai ye phi nakani kaktin ke jong oblay. Henry hashuwa kata akwa ban kali kawai ke jingkali ye phi. Kanungot na phi pila jusha pinstom hakino hikai haskul kumanga hakapor bangidang rit. Da ka basya para kikti syadrong baro arteli bad habyeng syakendong ne hajakasyong kum kini arngut. Dan ru kibla remun dai dan martang kibala yomat kisngau tu. Hadu kat nu ke jenjar kathan bad kat nu slam ngilaban ra. Lada pimpat Jumat donginya persyang mentakeng pinra kikti baru arteli sidrong. Nadu basdang kini kejikai, hadu dekut kini kejikai. Kenang pinsngu tu kambha moya ka jinja haka ketin ublay bangannya tu yepi minta kasngi. Nginye pet lang nakani ka Bible ka balong ka ketin ublay. Ka ba pinshem haka testament ka berim. Na Exodus lenong ka bakanyau Dekat bapra hadu bakan riu. Hang ni kay tu bahadian kikun Israel haka jingialam Moses kila mi nari Egypt. Kila kam ya keduriau basau kila ya lingba kerish yapsin bat kila pai harapidim. Hang ni harapidim kinong amalek kilawan ban yale thma ya kikun Israel. Dai hang ni ken Moses ulawan ulaong yau Joshua uniu Joshua ulong ukun unun uban longru unong yalam yaki Israel hadin ke jingyap Moses ulong kumno ulong yau Joshua ban jid dikirang ba ban let yele thma ya kinong Amalek Joshua ru ulale kumba Moses ula pha ye uban le kumta kila ye mi bat letur thma ya kitaki nong Amalek Henry Moses Aaron balong urang baling do bat uhur balong ukhon cho Caleb kini pan kila lit kiu sha khli ulum kila ayu hang ta ulum hang ta hajrong long ba Moses ulayeng barra kikti syadrong baro arliang de kalaja bakat ba udang ra ya kikti syadrong ki Israel kila makijab ya kita kinong Amalek Henry haba usakrai ulathan ula company her kikti syapo ki Amalek kilala nanti ki Israel kila rem de Aaron bat uhur kila lihat kumno kini kila syem da umau bat bu hapo jong kenang ba ula ban syong nang tapan kila yarab ban kirshan ban ra kikti jong marshiliang kakti Moses bat kani kala ne slembang hadu dala sepka sngi bat du blay ha bekut jo ka sngi ula ai ke jingjab ba Joshua ula job thiau ya kita kinong Amalek bat kipat ba jo baro daka white lam to kini ki badang ra kikti pila that em pi kini arngut ru kila ko ngu kila that de pitip kani ke jinja utra ula hukum ha Moses ban tho ya ke ke balaja ban long ke jimpit ken mau bat hadu kini kisngi ngidang yo ban puli bat sakhiru ya ka bor ke jingkrau ublay pui hadu kat nu ke jingkrau ublay hadu kat nu ublay ye kikun Israel ken mau kumba ublay ye ki ru yangi iwe pa iwe hadu bau pha yu jisu ban yap na ka banta jonga ban na ka banta jong phi baro ban yale na ka banta ki pop ki jongi
Khnang bang iwei pe iwei ki banget hu ngin yo lat im. Kin mau wala shibun ki ik e ngin shem ngin ya kendu ha ka GM jongi ba man la ka sngi tu ngin ya kin mau ublei u ie jeng ilang baro un ya le na ka banta jongi bat u airu ka jingjop yangi na marmau ulong unong job tu ngin ya pekin mau yala di halaka sngi ba pilong ki shipa ukres da ka bang yerwai lang kan ni ka jingrah. Jisu ngi aingu yami ba mi jit ingi ban long khun jomi milong unong sumar unong yada bat unong yale nakabenta jongi belong yingi ban yaine ban ie bat ban shanya hadu bakot ka jing im jongi long bala kerku ya ka kerteng jomi ha ka kerteng u Jisu Kris ngi duai amen.